Wat jolong kom itu kibreu ki bang mangitip yo blai ngi thu yo blai tang na sintur hen re ki kam ki jong ki balan no yo kiten ki jong blai no titos klanong ban kong rekod bakhat reu ko ong kom ne ki pla ba ki tip yo blai hen re hala ki kam ki len yo ba ki long ki ba ijli bat ki bom ko ngo bat ha ki jingle ba bha baro ki bom su nyau ha ki jingle ba bha baro ki bom su nyau ong kiten ki jong blai kataro ki kam ba ngi tip yo blai ngi thu yo blai hagi kam ki kti ki bangi ngile ngilan yo trai hagi jingle ba bha baro ki bom su nyau hagi jing ya rap para bangi ki bom su nyau hagi jing ya rap bat ki badok ki basuk ki bom su nyau kataru ni shu ong tang na shintor ngi tip yo blai ngi thu yo blai hagi jing em go jongi uso ubangi ngi jule upau shna ladang ngi tip yo blai ngi jupan mi yo so ba bha de na mar kata ka ktin ga jong blai ong yo breu baro on itu no so jongo hato piju pen mi yo so babha kata ka de jingkli lada pitip yo try pi thu yo try pi pen mi yo so babha de namar kata ka jing im ga janga jong pi kadon kam ngi ban yet bha kam de ngi ban shu ang ngi tip yo try ngi thu yo try tang na shintur hande ki kam ki ti ki ban ngi le ngim ju i thu yo try ngi ju le la ka jong kamon kam de kum kata ko para bangai hande ngi don kam ban i thu yo try ha ki kam ki ti ki jong ngi ki baman la ka si de namar kata kiten ki jong blai ka pen kan mau yangi to blai kan khui pi blai dong yok ko brom amen.